Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru wei ar nyau lai nalor ke jing presyang bantri penbhai ki kam ha ki imlang salang ki nong ilam jong seng HNYF tasku unit hadin ke jing pendep ya ke jing rap ban sena pendep ya ka wei ke yeng ke om la shu ban sena pendep de ki tra yeng la ka to ke nesdam menta namar ke jing ban jong ke jing dok bat ke jing jenjar menta ke sengi ka arpo nyau tare ku jeliu arjar arp sau ka seng ke lalej ban IT ya ke te yeng ka ba ladep ban yirap sena pendep bat kum gadak jong ke jing ile kemen hadin ke jing pendep me ki kambaro ban sena te ke yeng lapan long ya ke jing ilang ke balangkot bat khabru yo ribon na khamat jong te ke yeng kene ke unit jong seng HNYF kade ke brang hap apo ke paham mauleng ar Pomer Circle bat apo ke Northern Region ha ke district Riboy uba Shining Star shooting beri presiden jong seng na paham mauleng ar Pomer Circle ulawan poi kum kongsan ha ke jing dan lang u presiden ke seng na tasku unit uba Samuel Rani rengkat ru bat ki dikhot kene ke seng nanta uba bat scam sengkli beri secretary ke paham mauleng ar Pomer Circle lembat kiwai la ban kedo ba jing pensiana ye kene ke yeng kalong hadin bokpa jong kene ke yeng uba almost lengdo ubadan ruh pedang ke jing duna du kormet ubadan arngut ki khon kan thai bat iwe khon kseu bala simru ye ke jing kit kli ban besa ban peja yel ki jong ki khon hadin ba kalok jong u kala khat no ola persang ban senai ne ke yeng henry la ka to kan snem la shu i no kumto namar la shu ban pendam baban ke jing dok kumta ra ke jing smolem halor ke jing e jong ne ke long yeng ki de khot jong seng HNYF na tasku unit kilawan ra ye ke jing ekran hakmat ke nong ilam jong ka paham mauleng ar Pomer Circle balai kot ro ban pensengo si ke nong ilam jong seng Hariboy district bala sim sendon ye ke rai ban irap chana pendam ye ke yeng ke bala sa khongreng la ka to kan snem bat dei mentak singi la IT no ye ke yeng shau ba almost lengdo rengkat ke yeng ke sem jong o de ke jing kemen ha ke singi lawan ru ban sakhilang ha ke jing IT ye ke yeng do rang ba shnong ke shnong tasku uba Joachim Mauyong ke kong Bayona Mauyong ka bari presiden jong VO ha tasku lembat girkhot jong de VO ha ke jing don lang girkhot ke seng HNYF na tasku unit lembat girkhot ke seng na paham mauleng ar Pomer Circle lembat kiwai kum kadak kecing puli ni kayeng jong iba amos lindo tengi na kayeng kaseng ni IT yang ni kayeng gimton hok shoot hiru bandawa tegal adai baik ka yeng joki ba mo Sangu sibun aga magasan en wel ala yap kan ni kan mengaman hai ngasam nga pat ngari khop ikon lengut woi kun ksu ang bakwang de meres bayap meres bakwang ang kan ni ya yap de sangu sibun sangu si hajar ngu ke uplay kerku udon rengalan tapi kasang ke nang ne ya nang ya tiar ke banyak si por badang im sapkai ke kanya nirap tiar pedang uplay udang kerku ya pi si hajar ngu uplay kumet dan nakaliang jong i ilaksna kat ibor ibarit te hajing persngo persngap jong presiden jong ka tasku unit langba ka circle te langba ipetip pat sya i presiden jong ka Northern Region ban ya tenong lang ya ka kya ka syon asnong hathau amtam haka district Riboy hi borok away tingam kundon than ki tien sibun kalong ka kam hi ke bakhya kadai no presiden adu pasdang ulak pentrei ulak pendut kipor kador kijongki ikhat member te nakaliang ka
sarkil hiru iso ban ai kata kaju blay ke jingaro ka bakordor yaki ba kindang yo hi kita kamet ka phat besar klan bangin dang yo ban ya tenong lang ya ka kam im hasnong ka thau bangin pek ya ka bah kamet te tang ini kuntin naso ban ai kata ka jing blay lang ya phi baro kajing dok senjang jung phi kajing tres tom jung phi ka ai mesim ya kinong ilam jang kaseng om hang ne hapo sarkil haduk ke distrik kumjuru syakastral bodi kadai kesenjam kaba pila shim kaba piteng tengrong lam ya ka khia kashan kaba ki nong shnong jungi ki badan sekene ka than kaba pila simkhia kumwen ki nong ilam badan hapo sku unit te nyai kajing kublai tepi ba ngit skam ba nang nechkmat ba pitang la shu ba pin trai bha ya kam jumpi kum semlah ba kat sku unit ka ibet ipi ban na ban bu te nakaliang jungi ki sarkil ru kane lese kadai kajing persat mesim kajing am simlang nadu ki central body u presiden rangba wadai u sadan belak pat kumjuru ba merkus merten wat la kini ki arngut kim namla bundan hakan kapor te de lepa kajing don rangkat bat kajing am simlang jung I bangila ban tengrong lang ya kene kam ka keson ke ba hab bat ka bayde kene ka sarkil jungi te hakan kapor ngamdon sibun kintin ba ban kren mar ka de ka tang kajing IT ya kene ka ying ini iwai rangba te katkum ka kajing sngo ba kajing itu jung ki unit ki bedan hangne ba kajing sna jung ne kajing kadai ka ba ladep steng te de kajing wan persngo persngap bat kajing yathu ki ne ki unit ki bedan hangne te oi wat la ka liang jung sarkil shibun kem namla ban yarap henry da kajing trailang jong ka unit ki badan hanai tus ke unit ngilala khnyat konsoi ki ba ki ben ai lam ya ka jing denkam jong ka jing ke ba ni IT no mentah te ngadang ai kitbok kitriang ya kini ki tus ke unit ba nang nes khmat ba kinang la ben tre stom susu ba ngi skam ba nang bun ki jing trekam ki bang hap tre hakene ke snang bat kumjuru hak sarkil te ngen ai saisin ka jing kitbok riang ba irang ye tre ba ngai tre skmat ba kum ka kentin jong sos tham ko ang ba de ha orang ba ken ke song kamon bejuat kum noi u benrat haba udan kamon hi ban trestom de nyimnom la benrat u yang benile wala udan hakano ka hakano ka rukum umas lengdo ibadan hakan ke snong oh jadi jing sisa na kaliang jong I la persiang akum ke jing la ka bo jong I na ka benta ban tray ban ile istomas na ban penurut konsep na kayen henry pedeng jong kata ka je denti ke jong I kum kaseng kali yo I bada ka jing I jenga jong kane kaseng ngasnyo ban ai kublei ekinukit kam jong kaseng ba kila long ki balak loy ban si benta ban yarap ya ka kya ka syon jong nerang ba biro ko ka snong bat de rang ba ka jong dorang kat ka jong I jong kini kiseng ka balong ka jing kerku na ka benta jong I bat ka long ka kum kawe ka nuksa na benta ki we pat ki par lok ki batre mo subha ban si men ka benta mentendrong na benta ka kya ka syon jong ki para do para snam jing lagi dan hagino ki benta hagino ki snong ali ki tan ki jong I ban kentiu ya kayo ka kuat ban yarap ka kia ka syon na ka benta ka jing ha ka long snong long thau ha ka imlang sa lang jung ni te nga sero ban ai kublei ya ki para du khot jang ka snong ki bala dorang kat ban ni ka sngi ban dorang kat na ka benta ban senran ban masakiru ba yang sayo ya ka ban pli ya ka yin jung iba amo sengdo ban hawai na kaliang jong ka snong ru ngidon ka jing sukya ka jing sunguburom nam dak na ka seng ya ka ba radon ni ka benta ya ka ban yarap hang ni hasyon jong ni wat la na kaliang jong ka snong nyim pat la
ban nok senyang i henry da ka jing don jong ki kun sang la ki jongi ki ban pok na ka seng ki ban ki klur jong kari pa ka ben reu lan ki kun sam la hasnong hatau ki bayu i jengai kalong kum ka jing pralenti na ban ta ki wi pat ki seng remon subha ki ban hapok ka tan berkunjur ha ki snong ki tau ki baper te na kaliang jonga ngap liang subhai pi baro ban nga air ka jing kublei ka jing kerdo na banta kisngi ki por ka sawan berpidang la ban tristom pidang la ban le khamha na ban ki kam ki babun serta ka jing lenti ki jung pi ki jing trekam jung pi kum ka seng